Ka dei ka jingjop kaba don burom. Kaba hynriew ka dei ka jingeh rngiew bad ka jingjop kaba don burom. Ki don kiba ong ba ka jingmih jong uwei na ki bahaïing jong phi kan ktah bha ïa phi, haduh katno kan long kumta? Phi la ïohi mynta ka sngi, ki bahaïing basem jong ngi baroh ki wan ban file nomination ryngkat ryngkat bad nga. Bad nga baroh ki bahaïing basem, bad peit u paidbah ruh, u nongkyrshan ba ïeit jong nga ba la don naduh ki 25 snem haduh mynta um pat ïehnoh ïa nga. Dang don ryngkat ryngkat bad nga. Ym don kano kano ruh ka jingeh ha kane ka kynti, ba kaba hynriew ka long ka jingeh rngiew. 25 snem ki la dep ki snem ba phin shakri. Sa kum kiei pat ki lad kiba ma phi phi i kiba dang duna bad kiba phi hap ban pynbha shuh shuh hangtei hapoh constituency? Kiba duna mynta ka dei ïa ki khun samla ki jong ngi. Ki khun samla ki jong ngi kiba la nang la stad, bad ki khun samla jong ngi kiba pat nang ba stad. Ha kine ki sngi haba nga rung leit rung ïing ban ïakynduh ïa ka ïing ka sem jong ki, ïa i ba ki don ki khun lai ngut saw ngut ki khun kiba la nang la stad, bym nang stad ruh, kiba khlem kam khlem jam suda. Nga la ngi kum u nongïalam mynta ngi ban ïohi jngai, ban ïohi ba kumno ban create, ym ong eh ban create ïa ka government job lane government employees mo. Dei ban create ïa ka private sector, ban ai ka employment lyngba ka tourism, lyngba ki industries bapher bapher, lyngba ka health, lyngba ka medical, lyngba ki bun bha ki lynti ïa kaba ngi dei ban plie ka lad ka lynti. Ani ki khun samla jong ngi ba ka ïing ka sem ka jong ngi kan im. Ba don ka jingkynthoh ruh jong Bah Rocky Hek, ong kaei ba kham la leh Bah Hek 25 snem, nga tang hapoh 4 bnai nga la leh. Nga kwah ban kylli kumne. Haba u Bah A L Hek 25 snem um pat lah ban leh ei. Kita kiwei ba 4 bnai tang ka kmie kaba pun ïa u khun u pat khih. Lada u khun u pat khih ïa ka kmie 4 bnai, kumno lah ban pyndep ki 4 bnai kita ki 25 tylli ki snem? Khun, dei ka khun, u khun, dei ka khun kaba pun ka kmie 4 bnai, khih ruh pat khih ïa ka kpoh. Bah Hek, ha por ba Chief Minister, hato ngi khmih lynti ba ha kane ka kynti lada ka BJP kan ïoh kham bun jingjop, phin don shisha ha kata ka kyrdan? Phi ïohi ba mynta ka sngi nga ïaid ryngkat ryngkat bad u Union Minister, u Doctor Jitendra Singh, uba dei na PMO office, MoS. Mynta ngi donkam ïa ka double engine government. Delhi, Modi Sarkar, Meghalaya, Modi Sarkar. And A L Hek, Chief Minister.